Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Burom, burom, burom ïa u Trai. Shaniah, shaniah, shaniah ïa u Trai. Hale, hale, haleluya. Hale, hale, haleluya. Haleluya, Hosana. Haleluya, Hosana. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa u Trai. Burom, burom, burom ïa u Trai. Shakri, shakri, shakri ïa u Trai. Hale, hale, haleluya. Haleluya, Hosana. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Abba Papa, alleluia. Ïaroh ïa me Abba Papa, alleluia. Ïaroh ïa me Abba Papa, ïaroh ïa me Abba Papa, ïaroh ïa me Abba Papa, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Ïaroh ïa me Trai Jisu, ïaroh ïa me Trai Jisu, ïaroh ïa me Trai Jisu, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me Mynsiem Bakhuid, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Ïaroh ïa me Trinity, ïaroh ïa me Trinity, ïaroh ïa me Trinity, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Jisu, ïaroh ïa me Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, ïaroh ïa me, ïaroh ïa me, ïaroh ïa me, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu. Jisu ba ïeit, ngi don ha khmat jong me. Shim ïa me ko Jisu. Ïa ka por kaba mynta, ïa ka khyllipmat kaba mynta. Ngi iwei pa iwei. Ngi iwei pa iwei kiba sngap ïa ka program ban pyndon burom ïa me, ban ïa me ko Jisu. Jisu ba ïeit, pynshlei ïa ngi iwei pa iwei haba ngi sngap ïa kane ka khubor kaba bha ka jong me. Wan ma ki mobile, hynrei Trai Jisu, ka dei ka kam ban ïaroh ban ïa me. Jisu, pynshlei ïa ngi iwei pa iwei. Jisu, shim ïa me ïa ngi iwei pa iwei. Trai Jisu, ba ngi ïohsngew ka gospel jong Markus 11:14, ka ong, ha kane ka daw ba ngi duwai, ngi kyrpad ïa i. To ngeit ba ngin sa ïoh biang, ngin sa ai baroh ha phi. Jisu ba ïeit, ngi aiti ïa me shibun kiei kiei ha kaba ngim don ruh kawei ruh kaba ma ngi ngi sngew ïa kaba ka jingai ka jong me, Trai Jisu. Ngi aiti ïa me, shim ïa kita kiei kiei baroh. Kita ki jingthmu, ki jingangnud ka jong ngi. Kam kam pang ïa Trai. Ïa ka pyrthei satlak jong ngi ba ka dap da ka jingjynjar. Trai Jisu, shim ïa me ïa kiei kiei baroh. Ban long ba briew lah, ba briew lah. Ha U Blei kaei kaei baroh ka long kaba lah. Markus 10. Jisu, shim ïa me Trai Jisu ïa kiei kiei baroh. Ngan kwah ïaroh ïa ka kyrteng jong me Trai. Ïaroh ïa ka kyrteng jong me Trai. Ba ka kyrteng jong me bakhraw ba dei ïa Ngan kwah ïaroh ïa ka kyrteng jong me Trai. Ïaroh ïa ka kyrteng jong me Trai. Ba ka kyrteng jong me bakhraw ba dei ïaroh. Ngan duwai mane. Ngan duwai mane ïa ka kyrteng jong me Trai. Mane ïa ka kyrteng jong me Trai. Ba ka kyrteng jong ïa kyrteng jong me Trai, ha kyrteng jong me bakhraw batei mane. Ha kyrteng jong me bakhraw batei mane. Ha kyrteng jong me bakhraw batei ïaroh. Jisu. Haleluya. Jisu, Jisu. Haleluya. Jisu. Ïaroh, ïaroh, Jisu. Haleluya. Haleluya. Jisu, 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 ngi mane me. Ïaroh, ïaroh, Haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya. Haleluya. Jisu, Haleluya. Jisu, Jisu. Haleluya. Haleluya. Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya. Ïa kyrteng jong me Trai. Ïaroh ïa kyrteng jong me Trai. Ba kyrteng jong me bakhraw batei ïaroh. Ngan ïaroh ïa kyrteng jong me Trai. Ïaroh ïa kyrteng jong me Trai. Ba kyrteng jong me bakhraw batei ïaroh. Jisu, ngi khot shisha ïa me. Men pynshlei ïa ngi iwei pa iwei. Sha ba ngin sngap ïa ki ktien ksiar, ïa ki ktien lypa jong me, ba kyntu kynpham ïa ka jingim ka jong ngi. Jisu Khrist, phah pynshlei ïa me ba Mynsiem Khuid jong ngi iwei pa iwei. Khnang ba ma ngi lyngba kane ka ktien sha ba ngin ïohsngew, kan long shisha ka atiar, ka ktien lynti ïa ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Jisu Khrist, ngi trai shisha phah me ba Mynsiem jong ngi ha ka dur jong ka jingim, khnang ba ma ngi ngin lam dap baroh ka jingim, kham kyrpang ïa shi shisem, shi phlim shi para, shi paralok parajor, marjan marpa. Baroh Trai Jisu, pynlong pynshlei ïa ngi jong Mynsiem Bakhuid jong me. Khnang ba lyngba ka jingdon jong Mynsiem Bakhuid jong me, ma ngi ngin lah ban pynshai, ba ngin phuh kum u syndon iwei tang Mynsiem Bakhuid jong me ha ka jingim ka jong ngi. To wan Mynsiem Bakhuid. Me don ha khmat jong me. Pyndap da ka bor Sa ryngkat bad nga. Phi long ka um ba im. Um pynlong u bymjukut nga. Nongpyntngen bad nongai bor. Synshar ïa nga Trai. To wan mynsiem ba I don ha khmat jong me. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad nga. Pyndap da bor jong me. Sa ryngkat bad nga. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu. Jisu, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Mynsiem Bakhuid, ngi donkam, ngi donkam ka bor jong me. Haleluya, haleluya. Mynsiem, ngi donkam ka bor jong me. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, Mynsiem Bakhuid. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi jong ka Bible Convention, ha kaba ngi leh burom kyrpang ïa ka Maria Theisotti. Namar kane ka long ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, ïa ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem. Kane ka long ka sngi ba la kyrkhu shisha. Bad u Mynsiem Bakhuid u la pyrsad ïa ngi ban pynlong ïa kane ka Bible Convention bad ka jingduwai jingkoit jingkhiah lyngba ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti. Bad dei namar kane ka daw ngi la khot Marian Convention, ha kaba ngi bat ïa ka kti jong ka Maria Theisotti ban poi sha u khun jong ka. Ba lyngba ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti ngin nang ïoh jingkyrkhu ka jingaiei halor jong ngi halor ki ka seng. Ha kane ka convention ngin nang duwai ruh kyrpang na ka bynta ki longkmie jong ngi ba kin nang ïoh shisha ïa ka jingaiei lyngba ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti. Ba kin nang ri sumar ïa ki khun ki kti ïa ka longïing longseng ryngkat bad pat ki khun jong ngi. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki longkmie jong ka Khasi Hills kumjuh ruh ïa kiwei. Ngin nang duwai kyrpang lyngba kane ka Marian Bible Convention. Ngin nang duwai ruh ko hynmen ko para na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ka jingpang Covid, ba U Trai un pyllait lut kloi lyngba ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti ba ngin dup ïoh ïa ka jingmane ba laitluid. Ko Mynsiem Bakhuid, ha kane ka sngi ha kaba ngi pynlong ïa kane ka jingduwai bad ka jinghikai, pyrsad U Mynsiem ïa ngi iwei pa iwei, ïa kiba sngap ïa ka ktien ka jong me ko Jisu lyngba kane ka channel Holy Redeemer Renewal Centre, Retreat Centre, Mawklam. Ai baroh kiba peit lyngba kane ka channel kin nang ïoh jingtngen, jingkhuid, jingkoit, jingkhiah lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kiba pan kiba shitom, pynkoit pynkhiah ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba sngap. Kyrkhu kyrdoh ïa nga uba ïalam mynta. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba don bynta ban ai live bad online ïa kane ka Bible Convention. Kyrkhu kyrdoh ïa i Bah Marcel, i ba ring video, ïa ki khun samla, shynrang bad kynthei, ki co-worker, kiba rwai, kiba ïaroh ïa me ha kane ka sngi. Kyrkhu kyrdoh ïa sister, kyrkhu kyrdoh ïa ki father baroh jong ka Holy Redeemer Neighbor Center, Mawklang. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba ïarap ïa ki da bun ki rukom. Ko Maria Theisotti, nga aiti ïa baroh ka jingthmu, ka jingangnud jong ngi ha kane ka sngi jong ka Bible Convention, lyngba ka jingïasaid lem jong pha. Leh ïa ka kam palat ha ka jingim jong ngi, lyngba ka jingïasaid lem jong pha ko Maria Theisotti. Ngi nang duwai ko hynmen ko para, lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti na ka bynta jong ngi. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long naduh nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluia. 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 Ko hynmen ko para, nga ai khublei sngi burom basuk ïa phi baroh. Sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem. Ai lyngba kane ka convention kaba ngi pynlong ban burom ïa ka, ka nang pynïoh ha phi ïa ka jingai ka jingkyrkhu. Bad nga kyrpad ïa phi baroh kito kiba plie ïa kane ka channel, wat nym pyndukut haduh ba kut kane ka jingduwai bad ka jingïalam. Nang sngap, nang duwai, U Trai un kyrkhu. Don bun ki briew ki shu peit kai. Hynrei nga khot ïa phi ko hynmen ko para, naduh ka por ba phi sdang ban sngap, sngap haduh ba kut, namar mynta ka sngi nga dang ai ïa phi kawei ka jinghikai kaba kordor shaphang ka Maria Theisotti. Bad nangta ngin bud da ka jingmane sakramen ba pynkoit pynkhiah ïa kiba pang lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ka Maria Theisotti ka long ka im ba ar. Ka im kaba ar. Ka Maria Theisotti ka long ka im kaba ar. U Jisu u long u Adam ba ar. Namar ngi pule ïa kine baroh ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Romans, sha ka lynnong kaba 5 bad 6, ngin sa nang lap ïa kane ka pang ba u Jisu u long u Adam ba ar. Kaba mut, lada ka Maria Theisotti ka long ka im ba ar, bad u Jisu u long u Adam ba ar, shuwa ïa ki don im ba nyngkong bad Adam ba nyngkong. Bad ngi tip, hangno ngi lap ïa ki, ha ka kitab Genesis ngi lap u Adam bad ka im. Ko hynmen ko para, haba nga ong ngi khot ïa ka Maria Theisotti ka im kaba ar, ngi don ki nongrim ban khot ïa ka Maria Theisotti ka im kaba ar. Haba ngi peit ïa u Justin Martyr bakhuid, uba la im ha u snem 160 AD, u shait khot ïa ka Maria Theisotti ka ïing ba ar. U Justin Martyr u la im hadien ka Ioannis Bakhuid uba la thoh ïa ka gospel 90 AD. U Ioannis Bakhuid u la thoh ïa ka gospel jong u Ioannis ha u snem 90 AD malu mala. Nangta u synran jong u Ioannis Bakhuid u long kyrteng u Polycarp. Synran jong u Ioannis Bakhuid la khot ïa u Polycarp. Bad u Irenaeus Bakhuid u long synran jong u Polycarp. Kine baroh laingut, u Justin Martyr Bakhuid, u Polycarp Bakhuid, u Irenaeus Bakhuid baroh ki khot ïa ka Maria Theisotti ka ïing kaba ar. Nangno u Polycarp u ïoh jingmut ban khot ïa ka Maria Theisotti ka ïing ba ar, ba dei na u Ioannis Bakhuid. Nangno u Irenaeus u la ïoh jingmut ban khot ïa ka Maria Theisotti ka ïing ba ar, ba dei na u Polycarp u synran jong u Jisu, jong u Ioannis Bakhuid. Te haba u Justin Martyr Bakhuid u la ïoh jingmut na ka jinghikai jong u Ioannis Bakhuid bad kumjuh ruh u la ïohsngew na ka Polycarp baroh, ma u ruh u la sdang ban khot ïa ka Maria Theisotti ka ïing ba ar. Kaba mut, kane ka jingkhot ïa ka Maria ka ïing ba ar ka la don naduh ba sdang jong ka jingim jong ki apostol. Ngi ha kane ka session nga ïarap ryngkat bad phi ban ïohi ha kano ka dur ngi lah ban sngewthuh ka Maria Theisotti ka long ka ïing ba ar. Bad ko hynmen ko para, ba ngi hap ban sngewthuh, haba ngi khot ïa ka Maria Theisotti ka ïing ba ar ka don jingmut. Namar ka ïing ka long ka kmie, ka im ka long ka kynthei, ka Maria Theisotti ka long ka kynthei, ka Maria Theisotti ka long ruh ka kmie jong u Jisu. Na kata ka daw ngi khot ïa ka Maria ka kmie jong u Jisu Khrist, ngi burom ïa ka. Lada phi peit noh sha ka Sirak kaba 3:4, Sirak, ha ka kitab Sirak 3:4, ka ktien U Blei ka ong: Bad uta uba ai burom ïa la ka kmie u long kumba kynshew spah. Uta uba ai burom ïa la ka kmie u long kumba kynshew spah. Kaba mut, ka ktien U Blei ka kren shai ka dak ba ngi dei ban burom ïa ka kmie. Haba ngi burom ïa ka kmie, ka long ka jingkyrkhu ïa uta ne kata kaba burom ïa ka kmie. Lada ngi burom ïa ka Maria Theisotti kum ka kmie jong ngi, te ngi dang ïoh jingkyrkhu palat ban ïa kaba ngi burom ïa la ki kmie ki kpa. Bad haba ngi burom ïa ka Maria Theisotti kum ka kmie jong ngi, ngi la kynshew spah, kaei ka spah hangne? Ka spah ym dei ka pisa ka tyngka, hynrei ka spah bneng. Haba ngi sdang ban burom ïa ka Maria Theisotti kum ka kmie jong ngi, ngi dang kynshew spah bneng. Kane ka long ka jingangnud jong u Jisu. To ko hynmen ko para, ban sngewthuh shuh shuh ïa kane ka bynta ba ka Maria Theisotti ka long ka ïing ba ar, nga kwah ban ïalam ïa phi sha ka kitab Genesis ba lynnong, lynnong kaba nyngkong bad ba ar, ba lai. Ha ka kitab Genesis lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong ka sdang kumno? Phi baroh phi dang kynmaw ha kano ka dur ïa ka lynnong ba nyngkong bad ka dkhot ba nyngkong ka sdang ha ka kitab Genesis? Ha kaba nyngkong, ha kaba nyngkong U Blei u la thaw ïa ka bneng. Ha kaba nyngkong, ha kaba sdang, ha kaba nyngkong ne ha kaba sdang. Nangta ter ter lada ngin pule ngin ïohi ka pyrthei ka dap da ka jingdum. Ka pyrthei ka dap da ka jingdum. Nangta ngi ïohsngew ha ka kata nang pule ha ka lynnong ba nyngkong phi ïohi. To U Trai U Blei u la ong, ai kan don ka jingshai. U Trai U Blei u la ong, u la ong na ka kti, ba ai kan don ka jingshai. Nangta U Trai U Blei u la thaw lut ïa kiei kiei baroh. Nangta ngi pule, U Trai u U la ap pynkylla ïa ka um, u la thaw ïa ka bneng, ïa ka khyndew, bad ka la don ha ka sngi ba nyngkong, ha ka sngi ba ar, ha ka sngi ba lai, ha ka sngi ba saw, ha ka sngi ba san, ha ka sngi ba hynriew, ha ka sngi ba hynñiew. Te ha ka Genesis ngi ïohi naduh sngi ba nyngkong haduh sngi hynñiew. U Trai U Blei u dang pynwan dur ïa ka pyrthei, ka jingdum ka la don, ka jingshai ka la wan, nangta ngi pule ka jingim ka la wan, nangta ngi pule ha ka sngi ba hynriew U Trai u la thaw ïa ki briew, nangta ha ka sngi ba hynñiew U Trai u la shongthait, nangta ha kajuh kata ka lynnong jong ka Genesis ba ar ngi ïohsngew U Trai u la thaw ïa u briew bad u la pyrsa da mynsiem da ka kmut jong u. Nangta ngi pule katto katne ha kajuh kata ka lynnong U Trai U Blei u la pynïut ïa jlang ïa u briew, nangta u la sei na ka krung jong u bad u la thaw noh ïa ka kynthei. Bad ngi pule ïa kine baroh ha ka kitab Genesis. Ngi dang ïohsngew ba don uwei u briew, bad kaei ka kyrteng ba U Blei u la ai ïa uta u briew ba u long Adam. Bad nangta ka la don kawei ka kynthei ba la mih na ka krung jong u Adam, bad ka kyrteng jong ka ka long ka Im. Bad kane kaba ngi ïohi ha ka kitab Genesis. Te ka dei ban buh jingmut ïa kine ki ktien kaba ong ha kaba stad, ka jingdum, jingshai, jingim, ka ktien, bad ki sngi ba nyngkong, ba ar, ba lai, ter ter haduh hynñiew. Nangta lada ngi pule, U Trai U Blei u la pynkyntang ïa ka sngi ba hynñiew. Ka ktien U Blei ong, U Trai U Blei u la pynkyntang bad pynkhuid ïa ka sngi ba hynñiew. Ka la jia aïu ha ka sngi ba hynñiew, ko hynmen ko para? Ka la jia aïu ha ka sngi ba hynñiew? Phi la, lada phi pule, phin sa nang lap. Lada phi pule ïa ka Genesis ba ar, phin sa pule U Trai U Blei u la leh aïu, u la pynïut ïa u briew. Nangta u la sei ïa ka kynthei. Kaba mut, u la pynkyntang ïa ka longïing longsem. U la pynkyntang ïa ka poi ka poi man. U la seng ïa ka jingkhuid jong ka longïing longsem ha ka sngi ba hynñiew. U la kyntiew burom ïa ka longïing longsem. Ka dei ha ka sngi hynñiew. Kane ruh phi dei ban buh jingmut, namar ngan sa ïalam ïa phi sha ka gospel jong u Ïoannis, bad phin sa lap ïa kine baroh ha ka gospel jong u Ïoannis. Nangta phi pule ha ka kitab Genesis hi kaba lai. Kaba lai, bad dkhot kaba saw, dkhot ba lai bad saw, phin sa ïohi. Dkhot ba nyngkong, Genesis ba lai, dkhot ba nyngkong, nangta ter ter. Te u bseiñ u la ong, u la long uba sianti tam na ki mrad baroh kiba U Trai U Blei u la thaw. U la ong ha ka kynthei. U la ong ha ka kynthei. U bseiñ u la wan sha ka kynthei. Nangta lada phi pule biang, kata ka kynthei ka la jubab ïa u bseiñ. Hangne ngi ïohi ïa ka ktien kynthei. Kynthei, woman. Ngi ïohi ïa kane ka ktien bunsien ha ka Genesis. Kynthei, u bseiñ u la wan sha ka kynthei, U Blei u la thaw ïa ka kynthei, bad u la pynkyntang ïa ka longïing longsem, ïa ka poi ka poi man, ka jingkyntiew kurim, u la pyndon burom, bad kyntiew burom ïa ka jingkyntiew kurim, nangta ngi ïohsngew u bseiñ u la wan sha ka kynthei. Nangta ka ktien U Blei ka ong ka kynthei ka la ong ïa u Adam, u shynrang, u briew, ban bam, ban tam sneng, ban kohnguh ïa u bseiñ. Ka pop ka la rung lem bad u briew, namar ka kynthei ka la pasiaw ha u bad u la kohnguh. U U la pong. Haba u la pong, ka pop ka la rung ha ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, nga kyrmen beit ka la sngewthuh katne kaba nga ong. Namar balei nga kdew ïa phi ïa kane, ban pynshai shuh shuh ka pang jong nga ka long ka im, ka Maria Theisotti ka long ka im ba ar. Ka Maria Theisotti ka long ka im ba ar. U Jisu u long Adam ba ar, baroh ngi pdiang ïa kane. Hynrei don bun ki briew ki artatien haba ngi ong Maria Theisotti ka long ka im ba ar. To ban sngewthuh shuh shuh ïa kane ka pang, mynta ngan ïalam ïa phi sha ka gospel jong u Ïoannis. Te phi dei ban kynmaw ïa kaba nga la kdew ïa phi ha kaba nyngkong, ha kaba sdang, ka jingdum, ka jingshai, jingim, bad ïa ki sngi ba nyngkong, ba ar, ba lai, nangta ïa ka sngi ba hynñiew, U Trai u la pynkyntang ïa ka sngi, bad u la pynkyntang ïa ka poi ka poi man, bad u Adam bad ka Im. Nangta ïa ka kynthei. Bad buh jingmut ïa kine baroh kaba ngi dang pyrshang ban sngewthuh shai ka daw ïa kaba u Ïoannis Bakhuid u hikai ïa ngi ha ka gospel. Kumno u Ïoannis Bakhuid u la sdang ïa ka gospel jong u? U Ïoannis Bakhuid ha ka gospel jong u, lynnong ba nyngkong, dkhot ba nyngkong ka thoh kumne: Haba sdang ka pyrthei. Genesis nga la ong ha kaba nyngkong, ne ha kaba sdang ïa ka pyrthei. Nangta ngi ïohsngew ka ktien ka la don. U Blei u Kpa u la kren ïa ka ktien ban tyllong ka jingshai. Ka ktien kaba kren ka long kaba kongsan. U Trai U Blei u la kren ïa ka ktien. Ka ktien U Blei hangne ka ong ka ktien ka la don bad U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Nangta shuh shuh ngi dang ïohi ha ka gospel jong u Ïoannis kaba phi pule, phin sa nang ïohi ka don ka jingdum. Ha kaba naduh ba sdang eh ka ktien ka la don. Nangta ngi ïohsngew ïa ka ktien U Blei, ka ktien ka la long ka thlong jong ka jingim. Te jingim ngi ïohi ha ka Genesis, jingim ha ka gospel jong u Ïoannis. Ka ktien ngi la ïohsngew ha ka Genesis, ka ktien ha ka gospel jong u Ïoannis. Nangta ngi ïohsngew ka jingshai ka, nangta ka ong ba ka jingdum kam shym lah ban pynlip ïa ka, namar ka jingshai ka long kaba kong. Ka jingshai ka ïatyngshai ha ka jingdum. Ngi ïohsngew ka la don jingdum. Bad U Trai u ong to kan long ka jingshai, ka jingshai ka la wan. Hangta la don ka miet bad ka sngi, ka miet bad ka sngi. Ha ka gospel jong u Ïoannis ruh ngi dang ïohsngew ïa ka jingdum bad ka jingshai, hynrei ïa ka jingdum kam lah ban jop ïa ka jingshai. Nangta ko hynmen ko para, haba ngi puson nga la ong phi dei ban peit ruh ïa ka sngi ba nyngkong, sngi ba ar, sngi ba lai, kumba la ong ha ka kitab Genesis. Hangne ruh phi lah ban lap ïa kane kajuh ka phang. Kaei kaba ngi ïohi haba ngi peit ha ka dkhot kaba 19 bad 29, ngi ong 29. Ïoannis ba nyngkong 29, ka ktien U Blei ka ong, kum lashai u Ïoannis u la ïohi ïa U Jisu. Kum lashai. Haba phi ong kum lashai, ha ka phareng ka long kumno? Next day, next day. Kum lashai ka mut next day. Khasi ngi ong kum lashai. Kaba mut aïu, phi sngewthuh aïu? Haba phi pule kum lashai, phi la sngewthuh don sa kawei pat ka sngi shuwa ïa kane. La don ka jingjia ei ei ha ka sngi shuwa ïa kane. Te kaba mut kane ka long ka sngi kaba bud ïa ka sngi ba nyngkong. Kaba mut kane ka long ka sngi ba ar. Phi dei ban sngewthuh aïu? Kane ka long ka sngi ba ar. Kata ka mut sngi ba nyngkong ka la dep, kane ka long sngi ba ar. Kum lashai. Nangta phin sa nang pule shuh shuh ha ka 35, phi lah ban ïohi ha ka sngi kaba bud. Phi dei ban pule ïa ka gospel jong u Ïoannis. Katba dang don por hadien ka jingkren jong nga ban pynshisha kaba nga kren, phi dei ban pule biang ïa ka gospel jong u Ïoannis, phi dei ban pule Genesis ba nyngkong, ba ar, ba lai, ban sngewthuh ïa kaba nga hikai ïa phi. Te Ïoannis, ba nyngkong 35 ruh ngi ïohsngew aïu, ha ka sngi kaba bud, kaba mut na ka kum lashai, kaba mut sngi ba nyngkong, sngi ba ar, kane ka long sngi ba lai. Nangta ter ter, ha ka dkhot kaba 43 ngin sa nang pule biang, kum lashai, kaba mut sngi nyngkong, sngi ba ar, sngi ba lai, nangta kum lashai u Jisu u la rai ban leit sha Galilea. Kata ka la mut ka sngi aïu kata? Sngi ba saw, sngi ba saw. Nangta ngan ïalam ïa phi sha ka lynnong kaba ar jong u Ïoannis. Lynnong ba ar ka kren shaphang kaei, phi baroh phi tip. Ka kren shaphang ka jingpoi ka poi men ha Kana. Jingpoi ka poi men ha ka Kana. Kumno kane ka jingpoi ka poi men, kaba jingbatai shaphang ka jingpoi ka poi men ka sdang ha ka gospel. Ha ka sngi kaba lai. Katno sngi? Ha ka sngi kaba lai. Katno sngi nga la kdew ïa phi? Naduh Ïoannis 29, sngi ba nyngkong, sngi ba ar, 35, sngi ba lai, la 43, sngi ba saw, plus kine ki lai sngi ka mut katno sngi mynta? Hynñiew sngi. Ha ka sngi kaba hynñiew kaba mut. Haba ngi ong ha ka ktien U Blei. Te phi dei ban sngewthuh ne em? Da sa don kiba artatien pule na ka gospel pynslap. Te kaba mut ha ka sngi kaba lai ha ka Baibl kaba mut lai tylli ki sngi. Hadien lai tylli ki sngi plus ïa ka saw tylli ki sngi kaba ngi ïohi, kaba mut lai plus saw katno sngi? Lai. Kaba mut ha ka sngi aïu u Jisu u la leit na ka bynta ka jingpoi ka poi men? Ha ka sngi hynñiew. U Blei u la thaw ïa u briew, bad U Blei u la thaw ïa ka briew, bad u la pynkyntang ïa ka sngi ba hynñiew. Kaba mut U Blei u la kyrkhu ïa u Adam bad ka Im ha ka sngi hynñiew, mynta u Jisu u don ha ka sngi ba hynñiew ha kawei ka poi ka poi men. Ha kane ka poi ka poi men, phi ïohsngew aïu? U Jisu u la don, ka kmie jong u ka don, ki synran jong u ki don. Hynrei lada phi peit bniah, pynlap shuh. Haba ko hynmen ko para ngan kylli ïa phi kawei ka jingkylli. Bun sien ngi ruh ngi bling ban leit sha ka poi ka poi men, jingkhawai poi ka poi men. Haba ngi wan phai na ka poi ka poi men, ngi kren shaphang kaei? Ngi kren, oh, uta u nongleit kurim u la ba briew. Ngi kren kata ka nongleit ka kurim ka la ba briew, kata ka kynthei ka ba briew bha, ka kyrteng jong ka ngi ong, kyrteng jong u ngi ong. Mano ba kongsan ha ka jingpoi ka poi men, hato dohsiar ne dohsniang ne ïa kaba phi, kaba phi bam? Em. U shynrang bad u kynthei, u kurim bad ka kurim ki long kiba kongsan. Hynrei lada phi peit bha ha kane ka gospel jong u Ïoannis ba ar, iwei haduh ka dak, ngin sa nang lap aïu? Ngin sa nang lap ba ngi, u Jisu, ka Maria Theisotti, ki synran bad ki shakri, nangta uba peit ïa ka bam kti. Ngim lap shisien ruh ïa ka kyrteng jong u kurim bad ka kurim. Kaei ka jingmut jong kane? Kaba mut ko hynmen ko para, ka Genesis ka wan pynmynta biang ha kane ka gospel. U Ïoannis Bakhuid u dang pynkhraw ïa ka jingkordor jong kaba U Blei u la leh ha ka gospel jong u. Hangne u Jisu u don, ka Maria ka don. Bad ka Maria Theisotti ka la lap aïu ha kane ka poi ka poi men? Ka Maria Theisotti ka lap bym don waiñ shuh. Kaba mut ïa ka waiñ barim ka la lut noh. Ïa ka waiñ barim ka la lut noh. Nangta ka la wan ban ong u Jisu, Jisu, la dei ka por ba pynshna noh ïa ka waiñ thymmai. Pynmih noh ïa ka waiñ thymmai. Te kumno ka Maria ka la wan ong ïa u Jisu, kumno u Jisu u la jubab ïa ka, kaba kongsan. Ha ka Baibl Khasi, lehse haba ngi pynkylla na ka Hebrew ne na ka Greek, na ka Phareng sha ka Khasi bakla. ngi la buh email, ym dei ban buh email. Kam dei ka jingmut. Ngi la pynkylla, ngi la shim ïa ka jingmut. Ngi tip u haba u Jisu la ong, kong kaba mut email. Te ngi shu shim noh ïa ka jingmut. Hynrei ngim dei ban pynkylla da ka jingshisha ha kane ka dur. Ngi dei ban buh aïu hangne? Ngi dei ban buh kynthei ne kong. U Jisu u ong kumno? Balei phi khuslai ïa kata email? Hangne Khasi, hynrei ha ka jaka email ka dei ban long aïu? Ka dei ban long kynthei ne kong. Jisu u dei ban kylli kumno? Balei phi khuslai ïa kata kong? Kane ka long kaba bha. Kong, u Jisu u la khot ïa ka Maria kong ne kynthei. Ha ka phareng lada ngi pule ki ong, woman, woman, why are you anxious? Woman. Kaba kongsan kane ka woman. Na kata ka daw nga la kdew ïa phi ïa ka kynthei ha ka Genesis. Kong, balei phi khuslai? Kaei ka jingkhuslai jong ka Maria? Ka Maria ka dang ong ïa u Jisu, Jisu, mynta ka la dei ka por ban pynkylla ïa ka jinglong barim, ban pynkylla ïa baroh ka jinglong jong ka pop. U Jisu, ka waiñ rim la lut, waiñ rim la lut. Ym don waiñ shuh ha kane ka poikap poiman. Kaba mut poikap poiman ïa ka jingim, ka jingsdang jong ka jingim jong ki briew. Jingsdang jong ka jingim. Mynta hangne ha kane ka poikap poiman, mano ba ïeng? U Adam ba ar bad ka Im ba ar. Ha ka poikap poiman ba nyngkong, mano ba la ïeng? Bad U Blei, u Adam ba nyngkong bad ka Im ba nyngkong. Hangne u Adam ba ar bad ka Im ba ar. Ha ka Jutam Barim, ha ka kitab Genesis, ka Im ka la rah noh sha u Adam bad ong, shim bad to bam, bad ka la long ka pop ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. U Adam u la tam sniew bad ka pop ka la rung ha ka pyrthei. Mynta kawei pat ka kynthei ka leit sha u Adam ba ar bad ong, ka waiñ ka la lut noh. Ka pyrthei ka la dei ka por ban pynkylla ïa ka pyrthei. Ka la dei ka por ban sdang noh ïa ka jutang ba thymmai ha ka pyrthei. Na kata ka daw u Jisu u ong kumno? Balei phi khuslai? U Jisu la phai ka ktien, kam pat poi ka ïa jong nga. Ka ïa aïu hangne u Jisu u ong? Ka ïa kaba mut ïa kaba nga dei ban pynurlong. Kaei kaba u Jisu u mut ban pynurlong? Ban shah shitom, ban pynim ïa ka pyrthei na ka pop. Ka Maria ka ong, ka la biang ka por ko Jisu. Ka Im ba ar, ong u Jisu, la biang ka por ban pynkhuid noh ïa ka pyrthei na ka pop. U Adam ba ar u ong, kam pat dei ka por, lada nga sdang mynta ka kam ban shah shitom ka dang kloi ha nga, ka dei ban poi kloi sha ka diengphna. Ka Maria Theisotti ka long ka Im kaba ar ba pynkhuid ïa ka pyrthei na ka pop. Na kawei ka kynthei, na uwei u briew ka pop ka la rung, mynta da uwei pat, da kawei pat ka pop ka dang duh na ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Phi la sngewthuh ne em ïa kane? Bun na pdeng jong phi phi kulmar jingmut, pule shuh shuh kane ka bynta donkam ban pule sani bha, te pynshna ïoh pura ïa ka jingmut jong kaba nga hikai. Nangta to ngin men ko para, haba u Jisu u la khot ïa ka Maria kong, kaei ka jingmut jong kane ka jingkhot kong? Don bun kiwei pat ki kynhun Khristan ki ong, peit u Jisu um ju burom ïa ka kmie jong. Te ngi pat ngi la buh hangne, haba ngi pynkylla na ka phareng ne na ka Hebrew na ka Greek, mei. Ba ngi tieng lehse ki briew ki kynnoh. Ngim donkam ban tieng namar kan don jingmut ha kane ka ktien lada ngi buh kong. Lada ngi buh kynthei don jingmut, balei ngi donkam ban tieng? Namar ym dei kumba u Jisu u la khlem burom ïa ka Maria, em. Haba u Jisu u la khot ïa ka Maria Theisotti kong ne kynthei, u dang pynurlong ïa kiei kiei baroh kaba U Blei u la saiñdur. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw kong ki men ko para, Genesis kaba 3:15 ngi donkam ban pule ban sngewthuh. Genesis 3:15. Kaei kaba hikai hangto? Ngan buh ïa ka jingïashun hapdeng jong me bad jong ka kynthei. Ngan buh ïa ka jingïashut hapdeng jong me bad ka kynthei, hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong ka. Une un sa ïoh ban ïuh roi ïa ka kli jong me, kaba me ap tap ïa ka kongtlot kjat jong u. Kane ka long ka jingmut, kaei kaba hangne? Ka don ka jingïashun hapdeng jong me bad ka kynthei. Kaei kane ka jingïashun? Kaei kane ka kynthei kaba kren hangne? Hapdeng jong me, hapdeng jong u ksuid uba la pynshoi ïa u Adam ba nyngkong, lyngba ka Im ba nyngkong, mynta yn sa don ka jingkoit. Te ïa u ksuid U Blei u la ong, nga buh ïa ka jingïashun hapdeng u symbai jong me bad symbai jong ka. Jingsymbai jong ka bymman ki long ki kam sniew. Symbai jong ka kynthei hangne, symbai jong ka kynthei. Mano ba dei kynthei hangne, ki dei ban sngewthuh, ka dei ka Im ba ar. Ka Im kaba ar. Mano ba dei ka Im ba ar? Ka Maria Theisotti. Ka Im ba ar, ka Maria Theisotti. Uei u symbai jong ka Maria Theisotti? U dei u Adam ba ar. Uno u dei u Adam ba ar? U dei u Jisu. Te kaba mut ko hynmen ko para, lyngba u Adam ba ar, ka pyrthei ka la ïoh jinglaitluid na ka pop. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw nga la ong ko hynmen ko para, ba ngi dei ban sngewthuh shai ka dak ïa ka jingmut jong ka jingkoit jong u Jisu ïa ka Maria ko kynthei. Ym dei i mei, Jisu um shym la koit i mei. Jisu la koit kong. Phi dei ban, haba phi pule ruh phi dei ban pynbeit kata ka lynti. Phi dei ban pule, haba phi pynbeit, phim dei ban ong, oh, Jisu khlem burom ïa ka Maria. U la koit kong, em. Haba u la koit, U Blei u la buh ïa ka kyrteng jong ka kynthei ha ka Jingtang Barim, bad u Jisu u la pynjanai ïa ka jingmut bad ka saiñdur ka jong U Blei haba u la koit kong ïa ka Maria Theisotti. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ko hynmen ko para, U Blei u la buh ïa ka jingïashun bad u ksuid bad ka khun, u khun jong ka Maria Theisotti, u Jisu, bad u Jisu u ïuh ïa ka kli jong u bymman, ka Maria ka ïeng syndah jong u Jisu man ka por. Ka Maria Theisotti ka ïeng ha ka syndah jong ngi iwei pa iwei namar ngi long ki khun. Ban sngewthuh kane ngi donkam ban poi sha ka Gospel jong u Ïoannis ka 9:26. Hangta ruh don jingbakla kaba pynbeit, pynkylla ïa ka kti. Hangta ka ong kumno, u Jisu u la kdew ïa ka kmie jong u sha u Ïoannis. Hangne 26, u Jisu, Ïoannis ka 9:26. U Jisu u la ïohi ïa la ka kmie bad ïa u synran uba ïohi ba u ïeng hangta, kumta u la ong ha la ka kmie, ha kmie, i mei, hangne i mei ki la ong, kam dei i mei, ka dei ban long kong. Kong, ne kynthei, une u khun jong phi. Namar ha ka phareng bad kiwei pat ki Bible ka dei hangne woman, woman, ym dei mother. Te kaba mut, u Jisu ong, u Jisu ong, kong, une u khun jong phi. Kaei ka jingmut, u Jisu u dang aiti ïa baroh ka balang, aiti ïa baroh ki khun jong ka balang sha kane ka ïing ba ar. Kane ka ïing ba ar ka la sdang kumno? Ka la sdang ban teh ïa ka jutang ba thymmai bad u Adam ba ar. Namar ko hynmen ko para, ngi dang pule ha ka jingim bad u Jisu ha ka jingïohi-paw. U Blei u Kpa u don, u Blei u Khun u don, ki synran jong u Jisu u don, ki riewkhuid ki don ha bneng. Hynrei ngim ju, ka bun ki briew kim ju kdew ïa ka kmie. Haba don u kpa, haba don u khun, haba don ki riewkhuid, ka dei ban don ka kmie. Te u Jisu u kdew shai ka dar ïa ngi, ka Maria Theisotti ka long ka kmie na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ka bynta ba ar u Jisu u ong, nangta u la ong, sa ha uta u synran, ito i mei jong phi. Kane ka long kaba dei, ito i mei jong phi, u Jisu u ong. Ha kaba nyngkong u Jisu u ong, kong, kong, une u khun jong phi. Kane ka dur Jisu ong. Kane ka kong kaba kongsan, kyndei kaba kongsan. Namar kane ka kyndei kaba u Jisu u kdew ha ka Baibl ka long ka kyndei kaba mut ka im ba ar, ka im ba ar. Ka Maria Theisotti ka long ka im kaba ar na ka bynta jong ngi ha ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw u Ïoannis u la buh ïa kane ka poi ka poimen. Kane ka poi ka poimen kaba mut kane ka long ka jingstad jong ka jingim jong ngi ki paid bakhuid, paid Israel, paid bakhuid. Ngi long ki paid bakhuid. Ha kaba sdang ïohsngew, U Blei u la pynkyntang ïa ka sngi jingïeit. Lyngba ka jingduwai jong u, bad nangta lyngba ka jingpynskhem ïa ki ïing ka sem. Mynta u Jisu ruh u pynthymmai ïa ka longïing longsem bad ka balang baroh kawei. Ha kane ka balang mano ba don ka im kaba ar. Ka im kaba ar ka long shisha ka kmie jong ngi iwei pa iwei. Nga la sdang ban ong, ngi dei ban burom ïa ka kmie. Sorat 3:4. Ngi dei ban burom ïa ka kmie. Nangta ko hynmen ko para, ngi shai khot ïa ka Maria Theisotti la kha ïa ka khlem pop tynrai. Tang Maria Theisotti la pop, la kha khlem pop tynrai. Tang don mano mano pat phi lah ban kynmaw? Sa mano pat la kha khlem pop tynrai? Phi lah ban kynmaw ïano ïano? Mano? Mano ba don pat? Ko hynmen ko para, ka im, ka im ka la long ba la kha khlem pop tynrai. Kato ka im la leh pop. Mano ba la thaw ïa ka? U Blei ba la thaw ïa ka. Ka im ba nyngkong ka long kaba la kha khlem pop tynrai. U Adam la kha khlem pop tynrai. Te mynta ka Maria Theisotti ruh la long kaba la kha khlem pop tynrai. Kaba mut ka im ba nyngkong la wan dur ha kane ka pyrthei khlem pop tynrai, hynrei namar ka jingthap spek jong ka, ka la ngop ha ka pop, la ïalam ïa ngi sha ka pop tynrai ryngkat bad u Adam. Nangta u Jisu u la wan long doh long snam lyngba ka im ba ar ba la kha khlem pop tynrai, la pynïoh ïa ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Mynta phi dei ban sngewthuh, ka Maria Theisotti ka la long kaba kha khlem pop tynrai. Namar la kha ïa ka Maria Theisotti khlem ka pop tynrai, ka la ïoh kane ka kyrdan ban kiew noh sha bneng met bad met syier. U Blei u la shim noh ïa ka. Kumba U Blei u la phah ïa ka, U Blei u la shim ruh ïa ka sha bneng. Na kata ka daw ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng. Ko hynmen ko para, ïa ka mat kaba nga kwah ban hikai ïa phi mynta ka sngi ka long, ka Maria Theisotti ka long ka im ba ar. Nga kyrmen ba phi la sngewthuh ïa ka jinghikai jong nga. Haba phi kham sngewthuh ïa kane ka jinghikai, phin sa sdang ban ïohi haduh katno kaba kordor ïa ka jingim bad jong ngi bad ka Maria. Namar ha kane ka jingpoi ka poimen ha Kana, ka ktien U Blei ka ong, kane ka long ka dak ka shin jong ka burom jong U Blei. Kane ka long ka dak ka shin ba nyngkong jong ka burom jong U Blei. Bad kaei ka dak ka shin ba khatduh jong ka burom jong U Blei? Kaei ka dak ka shin ba khatduh jong ka burom jong U Blei? Ka dei ka jingshah ïap jong U Jisu ha ka diengphna. Ha ka dak ba nyngkong ha ka Kana, U Jisu u kdew ba kane ka dei ka im. Ha ka dak ba khatduh, haba U Jisu u la shah ïap halor ka diengphna, u ong, kong, u la khot biang kong. Ha ka Kana u la khot, ha ka jingpoi ka poimen Kana u la khot kong. Na ka diengphna u la khot kong, kaba mut ka im ba ar. Baroh ar tylli kine ki dak. Dak ba nyngkong jong ka burom Jisu, dak ba khatduh jong ka burom U Jisu. U Jisu u pynskhem ïa kane ka mat ba ka Maria ka long ka im kaba ar. Te ka long ba ngin kham burom ïa ka Maria Theisotti. Ka long ngi kham ïeit ïa ka Maria Theisotti. Namar ka jingkwah jong ka Maria Theisotti ka long ban pynim ïa ngi baroh. Na kata ka daw, na baroh ka jingpaw jong ka Maria Theisotti kylleng kylleng, ka khot ka wer ïa ki briew ban kylla kaba mut, ban ïehnoh ïa ka pop. Namar ka im ba ar ka long La kha khlem pop Tynrai bad ka thrang ïa ki khun jong ka baroh ban im khlem pop. Kane ka dei ka jingïa. Bad ban im khlem pop, ka Maria ka kdew ïa ngi barabor ïa u Jisu. Te na kata ka daw ngi dei ban long kam riewblei ha ka jingim jong ngi ban hiar ïa ka Maria Theisotti, ban burom ïa ka Maria Theisotti, ban dup kynjoh ïa ka kyrdan kaba la tyrwa lem bad u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. To ngin nang duwai ha kane ka convention, ha kane ka jingmane sakramen kham kyrpang lem bad ka jingïasaid lang jong ka Maria Theisotti, ha kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria met bad mynsiem sha bneng, hei ka nang ïarap ïa ngi baroh kam ïeit kam burom ïa ka Maria ha ka jingim ka jong ngi ruh. To ngin nang pynkhreh na ka bynta ka jingmane sakramen pynkhoit pynkhiah. Ko Trai Jisu, nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka por, katba ngi leh burom ïa ka Maria Theisotti kum ka im ba ar, ba ka long ka im ba ar na ka bynta jong ngi, namar me long u Adam ba ar ba la pynim ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi duwai ha kane ka jingmane sakramen ba pynkhoit pynkhiah. Te se halor jong ngi ïa ka jingaiei kaba kham kyrpang ba ngin dup long ki khun kiba khuid kiba janai. Jisu, wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu, wan Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 Ko Trai Jisu, ngi sngewbha ïa me, ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me. Namar ka jingdon jong me hapdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat, ha kane ka sngi burom jong ka jingshim noh ïa ka Maria Theisotti sha bneng met bad mynsiem. Ngi wan sha me ko Jisu, me nang pynkdang ïa ngi da ka jingaiei bad ka jingkyrkhu ka jong me. Namar ka kmie jong me, me la ïeit ïa ka kmie jong me, me la kdew ïa ka sha u Ïoannis Bakhuid ban pdiang ïa ka kum ka kmie. Ngi pdiang ïa ka kmie jong me ko Jisu kum ka kmie jong ngi iwei pa iwei. Ka long ka kmie jong ngi, ka long kaba ïada, ka long kaba sumar, ka long kaba kdew ïa ngi sha me ko Jisu. Ka thrang barabor na ka bynta jong me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi burom jong ka kmie bneng jong me. Ko Jisu, me la kwah ba ka kmie jong me ka don bad me barabor, bad me la pyrshah ïa U Blei U Kpa ban ïalam lut noh ïa ka sha bneng ban don ha syndah jong me. Ko Jisu ba ïeit, haduh katno me la ïeit ïa ka kmie bneng, haduh katno me la ïeit ïa ka kmie ka Maria Theisotti, bad me la shim noh ïa ka lyngba ka jingpyrshah jong me ïa ka sha bneng. Namar U Blei U Kpa u ïeit ïa ka haduh katta katta, namar ka jingkohnguh jong ka, namar ka long ka ïing ba ar kaba la ïeng ban pynjanai ïa ka pyrthei na ka pop. Ko Jisu, me long u Adam ba ar. ban pyndep janai da kaba shah shkor ïa ka Maria Theisotti, ban sdang noh ïa ka jingim, ïa ka ministry ban pynbeit mai ïa ka pyrthei, ban pynim ïa ka pyrthei da ka jutang kaba tim mai. Me kwah ban ïalam ïa ngi baroh sha kane ka poika poiman jong ka bneng. Ka poika poiman jong ka bneng. Namar ka ktien U Blei ka kren ha bun ki jaka. Ka bneng ka long ka jaka ba pynlong ïa ka poika poiman, ïa ka khyllipmat ba ngi ïakynduh ïa ka jingïeit jong U Blei U Kpa. Ban tei ïa ngi halor ka jingïeit, ban pynjanai ïa ngi halor ka jingïeit, ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi halor ka waiñ kaba tim mai. Jisu, pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ha, ban pynlong ïa ngi kiba bit, ban rung sha ka bneng, sha ka poika poiman kaba tim mai. Ko Jisu, ngi long ki khun jong me, ngi long ki khun shynrang ba kynthei, ba ngi dei ki jong me, pynlong tim mai ïa ngi. Lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, kumba ka la ïasaid ha ka poika poiman ha ka Kana. Ko Maria Theisotti, ïasaid na ka bynta jong ngi ruh sha u khun jong Pa uba don mynta ha kane ka khyllipmat, ha kane ka duwan ka dupa. Ha ki ïing ki sem jong ngi don bun ki daw jong ka kynrung kynrang. Ha ka jingim shimet jong ngi ngi don bun ki jingtlot. Ko Maria, ka ïing ba ar jong ngi, wan sha ngi baroh ban thaw thymmai ïa ngi, ban pyndam noh ïa ka pop ka sang na ka jingim ka jong ngi. Ko hynmen ko para, to ngin nang ïaroh pyndonkam ïa U Trai U Blei, uba don mynta bad ngi, uba don bad ngi bad U Jisu, uba don bad ngi da U Mynsiem Bakhuid. Ai ka jingïeit ka jong ngi kan nang roi sha U Trai. Ngin nang ai burom ïa U Trai U Blei, ngin nang ai burom ïa U Trai U Jisu, ngin nang ai burom ïa U Blei U Mynsiem Bakhuid. Namar ka jingïeit ka jong ki ha ngi iwei pa iwei. Ai ngin nang thaw thymmai, ai ngin nang thaw thymmai ïa ngi iwei pa iwei ha kaba ngin pyndon burom ïa U Blei laiwei ha kane ka khyllipmat. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ïaroh ïa U Kpa, ïaroh ïa U Kpa, amen. Ïaroh ïa U Kpa, ïaroh ïa U Kpa, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ai nguh ïa U Kpa, ai nguh ïa U Kpa, amen. Ai nguh ïa U Kpa, ai nguh ïa U Kpa, amen. Ai nguh Jisu, ai nguh Jisu, amen. Ai nguh Jisu, ai nguh Jisu, amen. Ai nguh Mynsiem, ai nguh Mynsiem, amen. Ai nguh Mynsiem, ai nguh Mynsiem, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Abba, ko Kpa, Abba, ko Ko hynmen ko para, ha kaba ngi don ryngkat bad U Jisu ha kane ka sngi burom jong ka jingshimna ïa ka Maria Theisotti sha bneng, ngi nang kyrpad ïa U Jisu ba ngin nang ïoh ïa ka jingaiei kaba kyrpang ban ïeit ïa ka kmie jong u. Ka Maria Theisotti ka long ka ktien ba ar, ka long ka kmie jong ngi, ka long kaba theisotti. Ki don ki Protestant theologian kiba ong haba U Jisu u la aiti ïa ka Maria Theisotti sha u Ïoannis, ka long kaba dei, namar kane ka pynshisha ba U Jisu um shym la don ki hynmen ki para. Ka Maria Theisotti kam shym la kha ïa kiwei pat ki khun na u Joseph. Namar katkum ka dustur jong ki Jiw, lada don ki khun kiba dang im, ki dei ban aiti, u dei ban aiti ïa ka kmie sha ki para ne ki hynmen jong u. Hynrei U Jisu na ka diengphna u la aiti ïa ka Maria Theisotti sha u Ïoannis. Kane ka pynshai ka dei ba ka Maria ka la don tang uwei u khun, ka la kha tang uwei u khun ba u long U Jisu. Wat ïa ki Protestant theologians ki pdiang ïa kane ka jingaiti U Jisu ïa u Ïoannis Bakhuid bad ki ong U Jisu u long u khun ba marwei jong ka Maria. Ta kaba mut ka Maria Theisotti ka long kaba theisotti junom. Bad mynta ha kane ka khyllipmat, ha kaba ngi don bad U Jisu, ngi nang ong ïa U Jisu, Jisu, ngi ïeit shisha ïa ka kmie jong me. Ngi la kwah ban tur sha ka. Ngi la kwah ban bat ïa ka kti jong ka. Ngi la kwah ban ïakynduh ïa me ko Jisu lyngba ka kmie. Kumba ka Maria Theisotti ka la ïakynduh ïa me nyngkong ha ka jingim jong ka. Ka long kaba ïakynduh nyngkong ïa U Jisu ha kane ka pyrthei. Ym don kiwei pat ki briew, ym don kiwei pat ki kynthei, ym don kiwei pat ki shynrang kiba ïakynduh nyngkong ïa U Jisu. Dei ma ka, ka Maria Theisotti ka la ïohi nyngkong ïa ka dur ka dar jong U Jisu. Dei Maria Theisotti ka la ïakynduh ïa ka jingaiei, ïa ka bor jong U Jisu nyngkong ha ka jingim jong ka. Ïa kaba la ïakynduh nyngkong ïa U Jisu, ka nang ruh ban pynïakynduh ïa ngi ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. U Jisu u long u Khun jong U Blei, u Khun jong ka Maria. Bad haba ngi ïeit ïa ka Maria, ka nang tang kawei ka kam ban pynïajan ïa ngi baroh sha u Khun jong ka. Ka Maria Theisotti ka nang tang kawei ka kam ban pynïajan ïa ngi sha u Khun jong ka. Kane ka dei ka kamram, kane ka dei ka kam kaba U Blei U Kpa u la pynkham ti sha ka Maria Theisotti. Katba ngi don ryngkat bad U Jisu ha kane ka khyllipmat, kaba ngi khot kyrpad ïa ka Maria Theisotti, kan pynïoh ha ngi ïa ka jingai kyrpang. Lada ngi ngeit, lada ngi ngeit ha U Jisu, lada ngi ngeit shisha ïa ka jingleh jong U Jisu, lada ngi ngeit shisha ba U Jisu u long u Khun jong ka Maria Theisotti, lada ngi ngeit shisha ba U Jisu u long u Adam ba ar, lada ngi ngeit shisha ba U Jisu u la kohnguh ïa ka kmie jong u, un kohnguh ruh ïa ngi. Un kohnguh ruh ïa ngi. Ka Maria Theisotti kan pynkohnguh ïa U Jisu na ka bynta jong nga bad jong phi. Lada ngim pan ei ei na ka Maria, lyngba ka Maria Theisotti, U Jisu un pynïoh ha ngi. Na ka bynta ka longïing longsem jong ngi, na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi, na ka bynta ka met ka phad jong ngi. Ngi pang, ngi shitom, ngi sngew jynjar, ngi sngew kati, ngi sngew tlot, ngi sngew duh jingkyrmen. Ha ka jingtlot, ha ka jingduh jingkyrmen, U Jisu un sa ai bor lyngba ka Maria Theisotti. Ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, pan ko hynmen ko para, lehse don bun hapdeng jong phi, phi im ha ka pop, phi im ha ka jingtlot, phi im ha ka jingsniew. Pan map na U Jisu, lehse don hapdeng jong phi ba la kyntait ïa ka Maria Theisotti, Don hapdeng jong phi ba khein sting ïa ka Maria Theisotti. Don hapdeng jong phi khlem shym la burom ïa ka Maria Theisotti. Ngin nang pan map na ka bynta baroh ki jingkhlaiñ, na baroh ki jingduna jong ngi, na baroh ki jingtlot jong ngi. U Blei u la thaw ïa ngi ba ngin dup pyndon burom ïa u, ba ngin dup pyndon burom ïa u Khun jong u, ba ngin dup burom burom ïa ka kmie jong u Khun jong u. Ba haba ngin pyndon burom bad ngi burom ïa ka kmie, ngin nang ïoh jingai. Ha kane ka lyngba to ki met ki para, dei namar ngim shym la ïeit ïa ka Maria Theisotti, ngi la ngop ha bun jait ki pop. Dei namar ngim shym la bam ïa ka kti jong ka Maria Theisotti, ngi la jngai na u Jisu. Ha kane ka lyngba ngin nang pan map na ka bynta baroh ki pop kiba ngi la leh. Haba ngi pan map, haba ngi khuid ha ka mynsiem, haba ngi khuid ha ka met ka phad, ngi lah ban pan ruh na ka jingsuk na u Jisu ïa ka jingai, ïa ka jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, buh ïa ka kti jong phi ha ka jadem jong phi. Kyrpad ïa u Jisu ban map ïa ngi, ban sngewbha ïa ngi na baroh ki pop jong ngi, na baroh ki jingduna jong ngi. Khlem ba ïa ka jingpan jong ngi ha kane ka por, ha kane ka por kaba kyntang ka long kaba seisoh ha ka jingim jong ngi ha ki ïing ki sem. Haba ngi duwai da ka jingsngur mynsiem, U Trai un sngap kloi ïa ngi. To ngin nang sngewsih, to ngin nang kylla kaba mut. Bun na pdeng jong ngi ngim ju ïa phla pop la sien. Bad bun na pdeng jong phi ka kwah ban phla pop ha kane ka por Easter, hynrei phim pat ïoh. Mynta ha kane ka lyngba pan map na u Jisu, pan map da ka jingïeit, da ka jingsuk, un map ïa ngi. Namar ka kmie ka long kaba la kha khlem pop tynrai, kan sa ïasaid na ka bynta jong ngi. Jisu, to map ïa ki pop jong ngi baroh. Jisu, to map ïa ngi mynta. Jisu, to map ïa ki pop jong ngi baroh. Jisu, to map ïa ngi mynta. Ngi long tang ki nongpop bapli. Ngi long tang ki nongpop bapli. Jisu, to map ïa ki pop jong ngi baroh. Jisu, to map ïa ngi mynta. Jisu, to map ïa ki pop jong ngi baroh. Jisu, to map ïa ngi mynta. Ngi long tang ki nongpop bapli. Ngi long tang ki nongpop bapli. Jisu, to map ïa ki pop jong nga baroh. Jisu, to map ïa nga mynta. Jisu, to map ïa ki pop jong nga baroh. Jisu, to map ïa nga mynta. Nga long tang ka nongpop bapli. Nga long tang ka nongpop bapli. Jisu, Jisu. Ko hynmen ko para, ngi sngewkhuid ha ka mynsiem jong ngi. Ngi ngeit skhem ba U Trai u la pynkhuid ïa ngi na ki pop baroh. Namar ka kmie bneng jong ngi ka long kaba khuid. Ka kmie bneng jong ngi ka long kaba khlem pop tynrai. Ka kmie bneng jong ngi ka long kaba theisotti, khlem pynpop ïa ka. Haba ngi thrang ban laitluid na ka pop, ka kmie kan wan jan bad ngi. Haba ngi ïeit ïa ka kmie, kan pynlong ïa ngi kum ka khun jong ka. Kan duwai na ka bynta jong ngi. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat, da ka jingngeit ngin duwai, ngi la ong, kane ka long ka sngi burom jong ki longkmie. Ngi nang duwai na ka bynta baroh ki longkmie. Ngi baroh ngi lah ban ïaid, ngi lah ban ïaid dei namar ka kmie jong ngi, namar ka jingshah shitom jong ka kmie jong ngi. Ki la bah ïa ngi, ki la ai buit ïa ngi, ki la seng ïa ngi ha kpoh jong ngi, ki la shah shitom bun rukom. Ngi nang duwai na ka bynta baroh ki longkmie ha kane ka jingduwai. Ai, don bun ki longkmie kiba jaw ummat. Don bun ki longkmie ba la shah ïehnoh da u lok. Don bun ki longkmie ba la shah ïehnoh da ki khun. Don bun ki longkmie ba thiah pang ha ka jingthiah, khlem da don ka jingsumar kaba biang. Ngi nang duwai na ka bynta jong ki baroh. Ai U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa ki. Ai U Trai un nang pynkylla ïa ki longkmie. Ai ki longkmie kiba khlaiñ ki lah ban ïalam ïa ki khun ruh sha ka jingkhuid. Ka longkmie kaba dap da ka jingshai ki lah ban ïalam ïa ka tnga ruh sha ka jingshai. Ko Maria Theisotti, ha kane ka sngi burom jong pha, ngi wanrah ha pha ïa baroh ki longkmie, baroh ki longïing longsem, baroh ki longkpa. Ai kyntang ka jingsuk ha ki ïing ki sem. Ai kyntang ka jingïeit ha ki ïing ki sem. Ai ki khun jong ngi baroh ki nang sngewtngen, sngewkhuid, sngewkmen ryngkat bad ki longkmie longkpa ba ïeit, ba im tylli lem bad ka jingïasaid lem jong pha ko Maria. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa man la ki ïing ki sem. Kumba phi la kyrkhu ïa ka Maria Theisotti, kumba phi la kyntiew burom ïa ka Maria Theisotti, kumba phi la pynlong ïa ka Maria Theisotti kum ka kmie jong ngi iwei pa iwei, pynlong ïa man la ki ïing ki sem ba kyntang tam, ba khuid tam, ba dap da ka jingïeit tam. Ai baroh ki khun jong ka longïing longsem ki nang ïoh jingkyrkhu, ki nang ïoh jingkoit jingkhiah. Ai ba ngin nang don ki khun kiba tipsngi, kiba khuid, kiba kynthai ïa ka pop, kiba im ïa ka jingim kaba khuid. Ko Jisu, ngi aiti ha me ïa baroh kiba pang kiba shitom ha kane ka khyllipmat. Ko hynmen ko para, aiti ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong phi. Lehse phi kiba peit mynta, phi kaba peit mynta, shim bynta ïa kane ka jingduwai jingmane sakramen, phi don ka jingpang. Aiti na ïa lade naduh khlieh haduh kjat mynta. Ïa ka khlieh jong phi, ïa ka jabieng jong phi, ïa ki khmat jong phi, ïa ki shkor jong phi, ïa u ryndang jong phi, ïa ka kyrpeng jong phi, ïa ka shyntur jong phi, ïa ki bniat jong phi, ïa ka thylli jong phi, ïa ki jingpang cancer ba don ha ki ryndang jong phi, ïa ki jingpynlong baroh, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba kyllaiñ jong phi, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba bit da ki jingjakhlia jong ka pyrthei, ïa ki khmat ba la bit da ki jingjakhlia, ïa ki dur kiba sniew, ki pornography, ïa ki shkor kaba la bit da ki jingkren khana kaba sniew. Baroh ka jinglong jong phi, aiti ha kane ka khyllipmat ha u Jisu. Ïa ka met ka phad jong phi aiti, ïa ka sniehdoh jong phi, don kiba angnud, kiba sngewsih namar ka jingpang sniehdoh. Don kiba pang ñiangtylli. Don kiba pang ïa ki shieng, don kiba pang ïa ki kti, don kiba pang sngi doh, don kiba pang klon sngap, don kiba pang dor, don kiba pang dohnud, don kiba pang sam, don kiba pang ïa ki snier, ki kyllai, don kiba pang plak kur, don kiba pang syngkai bud lum, don kiba pang ïa ki pla juh, don kiba sngewsih bym don kur, don kiba pang ïa ki rymbok, ïa ki kjat, ïa ki kot siew, don kiba shitom ban ïai, don kiba shitom ban pyrkhat, don kiba kyrduh bam, don kiba kyrduh pisa ka tyngka, don kiba kyrduh ha ka business, don kiba tlot jabieng ïa ki khynnah ban pule kot, don kiba sngewsih sngewkynja bym don kam bym don jam. Ïa baroh ka jinglong jong ngi mynta, ngi nang aiti noh ha U Jisu. Ngi nang kyrpad ïa U Jisu ba un nang ai ïa ngi baroh, un nang pynkoit pynkhiah ïa ngi baroh. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti, ngi nang duwai kyrpad lyngba jong ka, ko Kmie baniat jong ngi. Ngi pan kawei ka jingpan kaba kyrpang. Nga pang slem, nga pang shadem, nga dap shadem, nga tieng, nga khuslai, nga ait met, nga tlot ki kti ka kjat, nga sngewsih, nga khuslai. Wan ïarap ïa nga. Pan lyngba ka Maria Theisotti ka jingkyrkhu sha U Jisu mynta, phin sa ïoh ïa ka jingaiei. Lada phi duwai da ka jingaiei, phin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Ko hynmen ko para, aiti ïa ka jingpang, ïa ka jingshitom, kyrpad ïa U Jisu ba un da pynkoit pynkhiah ïa phi ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti. Ko Jisu, wan sha ka jingim jong ngi. Ko Jisu, wan sha ka met ka phad jong ngi. Ko Jisu, wan sha ka jingtlot jong ngi. Ko Jisu, wan sha ka jingmlei ka sniew jong ngi. Ko Jisu, wan naduh ka por ba ngi long kiba tlot haduh kane ka lypa, pynthymmai ïa ngi. Tei lut halor jong ngi ïa ka waiñ thymmai, pynkhuid ïa ngi. Wan sha nga ko Trai, wan pynkhuid ïa ngi, wan pynkoit ïa ngi, wan pynkhreh ïa ngi, wan pyntngit ïa ngi, wan pynkhlaiñ ïa ka jingim jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu ban pynkoit ïa ngi. Ko hynmen ko para, da ka jingaiei, kata nang rwai kata ka jingrwai, duwai naduh ka dohnud. U Jisu un sa leh kam palat ha ka jingim jong phi, un thaw thymmai ïa phi, un pynkhreh ïa phi mynta. Jisu ba ïeit. Kyrkhu ïa ngi. Pynïoh ka jingai kaba kyrpang na ka dap ïa ngi. Ha kane ka sngi burom jong ka Kmie baniat jong ngi, pynïoh ha ngi ïa ka jingkoit jingkhiah. Ha ïa ka Kmie jong ngi, sha ngi baroh, sha ki kyrteng jong ngi. Kumba ka la ïohi, ka kdew ka Kmie jong ngi ïa ka Kmie. Ka kdew ka Kmie, ka Kmie jong ngi. Ha ïa ka Kmie jong ngi, sha ka jingtlot jong ngi, sha ka jingpang jong ngi. Ko Jisu, ko Jisu, ngi shaniah ha me. Ko Jisu, ngi mane ïa me. Ko Jisu, ngi ïeit ïa me. Wan pynkoit ïa ki khun jong ngi kiba dap sneng. O ki khun jong ngi ki dap sneng ko Trai. O ki khun jong ngi ki ngop ha ka jingdih ba kar rukom. O ki khun jong ngi ki dih duma, dih cigarette, dih beer, dih drug. Kynti burom ïa ki nongkynta. Kynti burom ïa ki kynta. Ïa ki khyllung, ïa ki khyllung tang la ki khlem ban kynti. Ai bor, ai bor ïa ki baroh. Ai bor ïa ki baroh. Ai ïa ki baroh. Kynta ïa ki baroh ko Jisu. Kynta ïa ki baroh. Pynkoit ïa ki baroh. Pynkoit ïa kiba pang COVID-19. Hynrei ïa ka lyngkhuh na ka COVID-19, ko Maria Theisotti, phi pan ïa ka jingkoit jingïapura ha ka kyrteng. Ai ba ngin pynlait luid koi na ka jingpang COVID-19. Ai ba ïa ka vaccine kaba phi donkam, pynlait ïa kiba dang wan, kiba dang khynnah, ka nang treikam ha ka vaccine ban pynbeit noh ïa ka COVID-19 na ka kyrteng. Kyrkhu ïa ka thaiñ jong ngi. Kyrkhu ïa ka North East India. Kyrkhu ïa ka jylla jong ngi, ïa ka Catholic. Kyrkhu ïa ki father, ïa ki sister, ïa ki bishop, ïa ki nongtrei balang. Kyrkhu ïa ki nongïalam jong ngi. Kyrkhu ïa u Prime Minister, ïa u Prime Minister, ïa ki minister baroh. Kyrkhu ïa ka Chief Minister, ïa ka Chief Minister jong ngi, ïa ki minister baroh, ïa ki MLA baroh. Kyrkhu ïa baroh ki nongtrei, ïa ki agency, nongtrei sorkar, na baroh ki tnat jong ka sorkar. Kyrkhu ïa ki nonghikai, kyrkhu ïa ki nongrep, kyrkhu ïa ki nongbylla, kyrkhu ïa ki nongñiah kali, kyrkhu ïa ki nongtrei sorkar, kyrkhu ïa baroh kiba pang kiba shitom mynta. Pynkoit pynkiah ka dor, pynkoit pynkiah ka dor. Thaw thymmai ïa ka met jong ngi. Thaw thymmai ïa ka mynsiem jong ngi. Thaw thymmai ïa ka jingkut jingkyrpad jong ngi. Ko Jisu, ai ka bor jong me kan nang wan ïa ha ka sngi ba ïeit mynta. Ai ban nang ïoh pdiang ïa ka bor ba thymmai mynta. Ïa ka jingkhuid ba thymmai mynta. Ïa ka bor ba thymmai mynta. Pynkoit pynkiah ïa ngi, Jisu ba ïeit, ha ka kyrteng jong me. Da ka bor ka kiad, da ka jingkyntang ïa ka jingkyntang shlei haduh jong nga. Nga hukum ïa baroh ka jingpang ka jingshitom kaba don ha ka met ka phad jong kine ki khun. Ki nang shet noh. Ha ka kyrteng jong me ko Jisu, nga theh, nga debok, bad nga peit ïa baroh ka bor jong ka bapet, u ksuid u kren, tyrut ka sniew, shuwa ka taroh, jingsniew jingsmet, jingpang jingshitom, bad kaba baroh na ka jingim, na ka jingim shimet, na ka por jong ngi, na ka jingtrei jingpang jong ngi. Ai ba ki nang sngewsynei, ai ba ki nang sngewkmen, ai ba ki leit biang, ai ba ki nang leit luid na baroh ki jingpang kiba sniew. Ai ba ki nang leit luid na ka jingpang ring. Ai ki nang leit luid na ka jingpang sngewsynei. Ai ba ki nang leit luid na baroh ka jingpang ha ka met ka phad jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh, pynkoit pynkiah. Ai bor ko Jisu, leh kam bylla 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 ko Jisu. Wan sha ngi ko Jisu, wan sha ngi ka seng jong ngi ko Jisu. Ïa bor me ko Jisu. Ngi pyndon burom ïa me ko Jisu. Pynkoit pynkiah ko Jisu. Pynkoit pynkiah ko Jisu. Pynkoit pynkiah ïa ngi ko Jisu. Pynkoit pynkiah ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Haleluia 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 ko Jisu. Trai ko Trai jong ngi. Sha u Jisu mynta. Na ka jaka ba phi don. Na ka peit ïa ka mobile screen. Trai ko Trai jong ngi, sha u Jisu. Sha ka sakramen. Ngeit naduh kaba duh. Kata ka roi ka ti. Ryngkat bad kiba pang kiba shitom. Ryngkat bad ki nongïalam nongsan jong ngi. Ryngkat bad ki longkmie. Ryngkat bad ki longkpa. Ryngkat bad ki khun samla shynrang bad kynthei. Ryngkat bad ki khunlung. Ryngkat bad ki khynnah barit baroh. Ïaroh ïa u Jisu. Na ka bynta baroh ka jingngeit. Ngeit skhem. Kata phi dang ïaroh ïa u. Kata phi dang pan na u. Phin sa ïoh jingkyrkhu. Namar kane ka long ka sngi burom jong ka kmie jong u Jisu. Bad un ai ïa ngi ïa ka jingai kyrpang mynta ka sngi. Un ai ïa ngi ïa ka jingai kyrpang mynta ka sngi. Namar kane ka dei ka sngi burom jong ka kmie jong u. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Baroh baroh phi lah ban ïaroh ïa u Jisu. Phi lah ban ïaroh na ka jaka ba phi don. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Kam pynlah, kam pynlah, kam pynlah, kam pynlah. Ka burom jong U Trai kan wan ïa ha ka seng. Burom jong U Trai kan ïa ha ka seng. Ka burom jong U Trai kan wan ïa ha ka seng. Ha ka seng. Ha ka seng. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia. Haleluya, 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 haleluya. Jisu kyntait, Jisu kyntait, Jisu kyntait, Jisu kyntait. Jisu kyntait, Jisu kyntait. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, ngeit skhem phi la ïoh jingkoit jingkhiah. Ngeit skhem Jisu la kyntait ïa phi lyngba ka jingïasaid lem jong ka kmie bneng jong phi. Ngeit skhem phi la ïoh mynsiem thymmai. Ngeit skhem U Jisu la teh lut ha la jong phi ïa ka waiñ kaba thymmai. Ngeit skhem U Jisu la ïalam ïa phi sha ka poikap poipeng kaba thymmai kaba ning. Ba phin long kiba thymmai ha kane ka sngi burom jong ka Maria Theisotti. Duwai ba U Trai un kyntait ïa phi. Duwai U Trai un pynshlei ïa phi. Bym ko siem mynta kito baroh kiba don ha ïing kiba peit ïa kane ka jingmane sakramen, bym ko siem da ka riewblei jingriewblei. Pat duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti ïa kaba phi buh ha khmat jong u. Lehse don kiba buh ïa ka jingkoit jingkhiah. Phi la die slem ïa ka dawai, ki doktor kim shym la shim pang kaei ka jingpang jong phi. U Jisu u tip haba phi pan lyngba ka Maria Theisotti phin sa lait kawei. Phi don bun ki jingeh, don bun ki jingkhuslai ki jingangnud. Ïa ka COVID-19 la ka bai ïa baroh ka jingangnud jong phi. Duwai na ka bynta ka jingthmu jong phi. Lai sien ngin duwai. Khublei ko Maria. Khublei ko Maria. Kaba la dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka bor jong pha U Jisu. Ko Maria, ko kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka bor jong pha U Jisu. Ko Maria, ko kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka bor jong pha U Jisu. Ko Maria, ko kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Shimti ïa ngi, shimti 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 Trai. Ïada ïa ngi, ïada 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 Trai. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. nambar jingbai, ka nambar 252. Ka nambar 252. Ïaroh ïa u Jisu Khrist.